Ha ka hukum jong ka Deputy Commissioner ka pyntip ruh ba kane ka hukum ban pynïaid noh da ki odd even number kan treikam ïa ki kali kamai kum ki bus saw SPTS bus, ki kali saw SSPTS maxicab, ki taxi rong ïong bad stem, kiba ïaid na Kachari Point shaduh Khyndailad bad Motphran. Ka Deputy Commissioner ka pyntip ba kito ki kali kiba don ïa ki odd number kata naduh 1, 3, 5, 7, 9 ki dei ban ïaid tang ha ka sngi nyngkong, sngi Balang bad ka sngi Thohdieng. Katba kiba don ïa ki even number kata 0, 2, 4, 6 bad 8 kin ïaid tang ha ka sngi ba ar, sngi Palei bad sngi Saitjaiñ. Nalor kata, ka Deputy Commissioner ka la pyntip ruh ba kane ka hukum kan ym treikam satia ha man la ka sngi U Blei, bad pyntip ba baroh ki kali kamai ki dei ban don ïa ka registration plate bad ki dei ban don ruh ïa ka registration certificate lada don ka jingkhmih bniah ïa ki kot ki sla jong ki kali ki jong ki ha kano kano ka por. Ka hukum ka DC ka la ong ruh ba kino kino kiba pynkylla ïa ki number plate kin shah pynshitom katkum ki kyndon jong ka aiñ, bad lah ruh ban pynduh shisyndon ïa ka license ñiah kali ki jong ki. Ha ka jingleit wad jingtip jong u Shillong Mail u kyrwoh ka atiar halor kane ka mat ba balei ki surok ka sor Shillong ka khapngiah, ka kynhun ka la ïoh ban ïakren bad u District Transport Officer ka East Khasi Hills, u Bah Dwik Lamin, uba la pyntip halor ka jingdon ki kali kiba la register hapoh kane ka district, bad ruh pyntip ba tang ki taxi kamai kata naduh u snem 2009 ka jingdon ki kali ka long 5136. Nalor kata u la pyntip ba ki kali sorkar naduh ki pulit ki shipai ki don la ka jong. Local taxi kiba register hangne hapoh Shillong haduh mynta, namar balei ïa ka permit ruh la khang naduh 2009 da ka board hi. Te ki don baroh khoit haduh 5136 tylli. Ki auto rickshaw pat ki don 194 tylli. Ki city bus pat ki don 35 tylli. Kine ki minibus jong kine ki educational institution jong ki school ki don 17 tylli. Te haba ïadei pat bad kine ki bus kiba ïoh permit nangne, kiba leit kamai kum sha Mawryngkneng, kum shatai sha Mawkynrew, kum sha Sohra, kum sha Pynursla, kum shatei sha Pongkung, bad kumta ter ter, ki don haduh 86 tylli. Te haba ïadei pat bad kine ki private vehicle pat, naduh 2000 shaneng, ka total baroh khoit kiba la wan register ka long haduh 2,33,178. Lait noh kine ki kali ba nabar kum ki jong ki BSF, ki army, le kiwei kiwei. Te hadien nangta ki kali jong ki two wheelers pat haduh mynta ka sngi kiba wan register ka long 76,775. Te kiwei pat ki other goods kiba register hangne kum kine ki pick up lane kine kito ki Vespa ne kito ki kali kiba kit jingkit, naduh ki truck lane ki mini truck ki don haduh shi 17,771. Tang kata hi na ka liang jong ngi, tang ba ka jingwan registration jong ki briew hangne ka long man ka sngi beit. Bad mynta lei kiba bun eh ba wan register ki dei ki khamtam kine ki two wheelers. Haba ïadei bad kito ki kali ba phi ong 2 lak tam to, ka ïadei lang bad ki kali government ne tang ki private vehicle? Kine tang ba wan register ne, ym dei re ki kali government. Government ngi don la ka jong ka record bad ki ML02 ruh la ka jong, bad kine ki bus saw ruh la ka jong. Haba pyrshang ban ïit jingtip hato kane ka jingmih ka hukum na ka office jong ka Deputy Commissioner ban pyntreikam da ki odd ki even number ïa ki kali kamai, u Bah Lamin u la ïathuh ba ka DC ka la dep lum ïa ka jingïalang halor kane ka bynta. Lyngba ka jingïathuh jong u DTO la lah ban sngewthuh ba katei ka hukum ka lah ban dei na ka jingai jingmut jong ka Shillong Traffic Police. Haba dei shaphang kine ki odd and even, mynta kane ngi la ïa shong hi bad ka DC, ngi la don hi kato ka discussion shaphang kane ka jingblock palat, congestion mo, khamtam kite ki Police Bazar bad kite ki Mawphran. Te khlem ban flow ïa ka traffic, te na ka liang ka police department ni mat ka la pyrshang ban wanrah ïa kata, te ka pan ïa kine ki nambar jong ki kali na ngi, na ngi ka DTO office ïa katno tylli ki local taxi kiba register hangne. Te nga la dep ai lut ïa kine baroh khoit. Ka jaka parking jong ki te ka shong beit ha ka police department, namar ka police department hi kaba handle ïa ka traffic. Kaba ar ruh kum ha Shillong ka shong ha kane ka municipal lane ka urban, sha ei ki ai jaka ïa ki ban park sha. Hynrei na ka liang hi ka transport department ngim don jingtip ei, ngim don concern ei, ngim don authority ei shaphang ka parking ne ka jingflow jong ka traffic ha surok. Ngi dei tang ki ban register ki kali bad ban collect ïa ka revenue. Lyngba ka jingïathuh jong u DTO la lah ban sngewthuh ba katei ka hukum ban pyntreikam da ka odd even ka lah ban dei na ka jingai jingmut jong ka Shillong Traffic Police.